sponsor Kapatisi TV. Kabul, Kamashin kabala snacker pang kabak hamskem, kamstet, kamklan, bat-batduna bam umpnya. Ka lempum yele kai futsal jong kitna trikam bat ki ope sarkar bapher hapo West Khasi Hills District ya kabala tip kum ka second inter office futsal tournament 2025 bala penya daka Futsal Association of West Khasi Hills District kabala long ha Lionel Futsal Arena ha kasinong pendengrai kalapoino syaka bakut hakan riutarik unai wieng arjar afsan ha kabaka kenhun yele kai futsal jong ka health department ha kalian kisinrang bat ka kenhun yele kai jong ka PHE and education combine ha kalian ki kenthai kilayo khoria ka nam Lahduh ha kani ka si penkut ya kani ka lumpong yele kai futsal u divisional officer jong ka soil and water conservation nongston uba lam kupar solang ula long kum ukongsan ringkat ka jingdon lang uba koridor sing karsieng ubadai u officer na ka soil and water conservation nongston ubala long kum usumbut kongsan u president ka sinjuk uba ban scam lang walang bat ki wei ki bala samru ya ki khusnam lari tersebut. Kini kita layo bantep sigol persya ya kafut MLP. Dar kabapong ya nomor katsau. Kafut MLP wadu jingkermen wala pila syatep. Yale presitom ki supporter buat pergi tim ai jingkersan ki players ki jongpi kenang bakin Soba for MLP. Ya daw line.